Kubor Kapatisi TV. Puli MBBS ha India ne Shabal ri kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bat kiwe de kiri. Kidi kitop medical colleges bat ru ha kador babiang. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ka District Veterinary Officer Jongkari Boy District ka Dr. R. Kharbuli kelapen pau ya ka jing sngokhia halo ka jing keno baklem nongrem ya ka tanat veterinary bar ka jing keno ka bala penjak buram ya Dr. Aiban Fankon ubade Dr. joka tanat veterinary habernihan ka Dr. Kharbuli kelapen pau ya ka ni ka jing sngokhia ka jing kren bagila pathai khubor ha ka Southrik unai tung arajar apusan hadian bakalami ka jing keno ka baklem nongrem na ka weni kilat pathai khubor persha ya Dr. Aiban Fankon ubade Dr. in charge jongka veterinary dispensary bernihan hadian ka jing syabat jongka we ka kali kitsiar jongka roilang animal welfare society na penusla bat ka badai ka society bala ithu da ka office jong SDO ka penusla civil subdivision ka badanru ikikot kisla ki babiang rengkan ki health certificate shalan siar syaka jela bat nalor ba ka society kala deb ban pentep ru syaka tanat veterinary shwa ban wanra ikisiar ki banabar ka jela syaka jela Meghalaya ko ban pensai ke long ka ba don kam na ka banta ba ki brio jong kari ke jela jong hi ken sok tho mar kala long ka jing ken no ka ba bapalat mo ban ong ba ule hi kumno doktor batang thiu la ban le hi ndai jang kan ni ka don ling ba ke SOP ban manga nang ni ke DBO haba ki brio la wan ban na yu ban pentep umta te ngila ai da ka order i ba in pet halor kanika ke jingwan juk ta kisiar ba in check te ta song kat kum ka SOP jongka department jungi kum man syong no kila syukno kini kidor ngapen kila syukno bang makhlam cheng te ki certificate sugidan kini okay ki ong syu sign ndai kini kidor pada check pet kum to pada pet beri te lada ngi ong ba ki syu sign khlam cheng te kata kade ke bom sisa halor ke jingsha keno I Dr. Ivan I batrai hapo veterinary dispensary bernihan halor ke jingsain ya ki certificate claim da check ya ki CR ti kani kamlong ke basisa handai ni ban follow ni ban boot ya ki kendon ki badon hapo ka SOP kaba kabayadei bat hakaba ki doktor jongka veterinary ki haban countersign halor ki health certificate ke ba ki wanra na kajaka kaba ki wanra ya ki CR shwabakin ay ka certificate ki doktor ki haban check ki CR bat dakat ya kataru ngila ban pin sisa hangde da kabangin pin fi kini ki doru lakshan ha kaba ini doktor ila the check ya ki CR kumno namar ba ya kisiar hi bansik iwe kamdi ka basok namar ba kapor kansim te handai ke bangin lap hai kisiar ya kijing pang kisiar ningkong kini ki jinglet panchana jongki lada kisiar ki khamun sien hi ne kisiar ki don ka ki kan jaklia kasam namar kan buon hi ka penhiar lani kindon ki thap nyang jongki kenlong kya khmat jongki ro ithu hi baki de ki CR ki ba ki bom sat bom khlan handai kat kum kini ki dor bangi I hang ne ki don ak ki bon ki dor tingim I bakan don kum kata ke ero te I doktor ila ai ka ila counter sign halo ka certificate baki ai na po nakata ka state of origin nakajela baki wanra ya kita ki CR kini ki brio habaki kidei ki donda ka society ka kerteng ka roilang animal welfare society ki ladap register hero ya kani society jongki but haba haswa bakin wanra ya ki layo lot ki na layo ya ka permission na additional deputy commissioner penurusla civil subdivision ru ban penkit ya kini KCR te kini ki brio baki wan kumne
ti ngila jubatai ki baki dei nomor ki doktor jingi kilong ki babun kam ti kimla ban sudan bed hakno no kapor baki wan ti ngila batai ki baki dei ban pintip shwa arsi lai si kadno ka kapor bakin wan khnang ba kan ta ikisiar ban pen apsa ha siteng lenti dei ba u doktor hapor baki wan udai ban up khnang ban yo ban check ikisiar bat ban le ekabedon kam boro. From the hills of the east, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.